Narum payu newskum ka channel num ta ki padba ka briu nyota. Katrum ki khobor belai ulum ke Iran kelapin Irong ya ki ballistic missile bakan thop yau gadar bat Khoram Shar 4 hakapor barang penlong jingalang ki padba ki bakershan ya ka sarkar hakaleng kari. Ki video ki balami layu i ki padba baki kaang bat rakti kat badang penya lenti ya kini ki missile hanong bat Tehran bat ki wei pat ki sorba. Hakabaki padba kila rak ru ya ki lama jangki kumjuk ru dakabakaang bat kershan ya kan nikah sarkar. Kani kalawan hakadur baka Iran kakwa ban peni baka don ya ki teriale jongka kum kadak ban maha mi ki wei pat kiri. Katkum ka Fars News Agency kani ka jingpen Irong ya ki missile kadai balakwa dak Iran ban tip ki babun jong ki wei ki pat kiri baka long ka balapen kre ban yada ya ki pat ba jongka. Hakan nuku nuka poru.